Sngap kumno ong Lamine Yamal. Yakini ki arngut ki klori lakai barim jong ke klub Barcelona. Pedang singoba ya pi ki para lok. Ki para jor ki berjumpa ki video hakane ke channel. Lada pi singo tenan ki video hakane ke channel. Singoba ban share like, bat kum joro ban subscribe yakane ke channel. Lamine Yamal ubalong orang yelakai jong ke Spain. Bat kum joro jong ke klub Barcelona. Ubalong ro orang yelakai. Uba pau ba hakini kisngi kiba manta. Ula pen pau ya ka jing singaw jong hake interview. Syapang kini ki angut ki klori lakai. Barim jong ka klub Barcelona kata Lionel Messi. Bat Neymar Jr. Kini ki angut ki klori lakai barim. Jong ka klub Barcelona. Men ba ki dang don hakani ka klub. Ka jing ya dai jong ki kalong ka bajan ba. Hap dang iwe ya iwe pan. Kat hado menta ka jing ya dai paralok jong ki. Kadang long hi kumjo kum baju long hakipor ki ba manshwa. Leng ba kini ki arngut ki klori lakai barim jong ka klub Barcelona. Kala ay mensien ya Lamine Yamal bat kum joro karu kom ya lakai jong ki. Kala inspire ya Lamine Yamal haka jing lakai football ka jong haka ba Lamine Yamal ula pen pau ka jing singaw jong haka we na ki interview haka ba ong ngadon arngut ki role model haka jing lakai football kata Lionel Messi bat Neymar Jr. Ula pen pau balai ba ujet yakini ki arngut kum ki role model jong haka jing lakai football haka ba ong ba Neymar karu kom ya lakai jong kalong ka batbit bat ka ba pala bat Lionel Messi pat ba ulang orang hilakai batbit tam haka pertai barok kawai kidon ki katokat ne ki jing lakai ki balong kumjo handrai om dan bala ban hilakai kum Lionel Messi penkot Lamine Yamal kini kidai kita ki kenten ki ba Lamine Yamal ula kran syapang kini ki arngut ki klori lakai barim jong ka klub Barcelona. Kublai shibon ya pe ki para lok ki para jor ki berjumpa ki video hakane ke channel ngin skendopat hakawai ke video kublai shibon.